Kohaman ko parabayin how Jesus Christ. Lembaga gospel medagas ngi gospel jungo Matthews kalau nga bakndriyo. Ujisu udang kulari yang ibay pa ibay ujisu udang ong yang ibay pa ibay tangkabay lembaga gospel medagas ngi. Wad kuslay syapang ka jingim jumpi. Lesengi ya kendu ha ka jingim jungi bon kibreki kuslay syapang ka jingim jungi. Lesengi barangi kuslay syapang ka jingim jungi. Don ki beri ki bom kuslay syapang ka jingim ya lade ngi barangi kuslay. Ngi don ka jing kuslay syapang ka jingim. Nakabenta gala syai, nakabenta gala shisngi. Tayo banman, banay banman, usnem banman. Don ki beri ki kuslay. Henry Jisu lang baka gospel udang ong yang ibay ibay. Bad kuslay, bad diaw syapang ka jingim jumpi. Dakai ngin bam, dakai ngin di, kumnong ngin kup ka sem syapang ka med kiberi ki kuslay, ke jingim kiberi ki kuslay. Jisu udang kular yang ibay ibay lang baka gospel menda wal kuslay namar balay ngidon ubayuk pa udon habneng. Hatongi kain ya ublay kum ukpa jungi. Hatongi kain ya ublay kum ukpa jungi ubas sumaryangi. Ublay ukpa jungi utup nadong kat kebangi dongam haga jingim jungi ublay utup. Tingim dongaman kuslay ngim deban kuslay syapanga jingim jungi. Ublay unse sumaryangi. Bar kum jurung iyo sungu Jisu kumno manobo kuslay kumne syapanga jingim. Jisu ong namar ki gentil ki anap yakine ki baro. Ki gentil ki kuslay syapanga jingim jungi. Ki gentil hi ki kuslay syapang kala syai dak ai ngin bam dak ai ngin di ki gentil kito ka bomon kito ki bom ngeit ha ublay kito ki bom shania ha ublay ki kuslay syapang la syai ki kuslay syapang ga jingim kito ki bang ngeit ha ublay ki kon jung ublay kito ki ba shania ha ublay kimje kuslay bale namar kitip ublay usumar yangi ublay un sapait nadang shadong bale ngan kuslay amdeban kuslay tagim deban long kiburi ki ba kuslay henrangi pait saud habangi pait saudong yoi lesengi ia kendu leseman gesngi ia kendu kiburi ki kuslay bagi digesngi ingi tip ki exam dang yai dong ki kena mo kena school dang ki exam dang yai bangi tip ki kena school baro ki kuslay but amde tang ki kena school ki togi bato exam ki kuslay ki kimi paro ki kuslay bale namar ki kun jonga ki le to exam but makiro ki kuslay kampallat ye ki kena menda manaba kuslay ki kimi pa ki kuslay lada ki kun ki le ban to exam but kumda terter don bon ki daw balengi kuslay haga jingim jungi kito ki belada tho ya kito ki belada pule bar kito ki belada ki interview jungi bar kito ki badang ap nak benda ki kam ki kuslay hatonga nyoniam kam ki kuslay be bar kito ki bompat ya tho ki kuslay hato ngan yonim uburi baba kaburi baba panengan im marwe ladeng lane ngan im kumne marwe but kito ki beron hapna ki jingpang jingshitom ki kuslay hatonga nyo jingkor jingkiam hato bolin kthayanga but don ki kimik pa ki kuslay syapang ki kun ki kuslay syapang ki kimik pa but don bun ki daw komun ko para minda ngi kuslay balengi kuslay namar teng ngimjuran kato ke jinger ka bakharaw how blay tagraw jisuong tang kito ki bom ngeit how blay ki gentle ki kuslay syapang ki ne ki baro ngideban khli ala minda kasngi hatto ngalong ubriyo hatto ngalong kabriyo ko bom ngeit how blay hatto ngelong kiburi ki bom shania how blay barabor tengideban long kiburi ki ba shania how blay barabor haprengi jingsungu siya bakharaw haprengi jingus la ka bakharaw abang iya kandu shibon ki jinge bar ki jinjar haprengi jingpang jingshitom jungi baro ngideban long kiburi ki ba shania how blay ngideban long kiburi ki ba ngeit how blay bale namar ngidon uwai ukpa udon habneng ublay ulang ukpa jungi bar unsa sumar yang ibay bebe par ngelew skura ka gospel Jisu kumno ublay usumar ya kisim jonga beneng bar ke marad jongi ki cloud jonga cloud ublay usumar ya ki baro takat no lay ublay unsumar yangi ki kun jongu ublay Jisu udang hikai udang ong yangi ibay bebe te ngideban sange ban kuslay ngimdeban kuslay तो राय ये कने की जिंगु स्लाई जोंगी का जिंगसुओ सी जोंगी बार हकमाडु ब्ले बड़ंगी देबन लों की बुरी के बा आईती यकिने बारो हकमाडु ब्ले बड़ंगी देबन दुआई बराबर बोन सिन हके जिंगिम जोंगी इमजू रा यकिने बारो हकमाडु ब्ले
ngibu hapo ke donut ngiri yakine baro hapo buri yakine baro hapo ke donut bar ngi kuslai takdau ngi ya kendo kibru kibron depression minda mo yesus sapang depression mo jing pang depression kibru kidon depression bale ki bun jing kuslai ki prakhat bun jing mon jing prakhat ki prakhat apang la shai kes ngi la shis ngi tai banman banai banman usnem banman kilastang ban prakhat nadu minda kilastang ban prakhat te kibru ki im ha ke depression minda omdai kito ke bala he omdai kito ki rangba ki don depression ki khnaro ki samlaru ki don depression minda bon ki don ki beri ki ban hangne ban duai haba ki ngi akran ngi tip ki kidang di damai na ki benda ke depression balai namar bon jing murjim perkat balai namar ki kuslai palan teng ngirong ilong kumne perkat kuslai gide ban aitia kine bar hak madu jisu na hikai ngilang ba gospel wat dia shapanga jingim jumpi wat kuslai shapanga jingim jumpi aitti na dong shon hak madu jisu wat jisu utip kat ka ba piron kham te minda ka sngi kom ka para langba ka gospel jisu udang kular yang ibai wat ubleun sepai na dong shodong ubleun se sumar yang te tongen aitia bar ke jing kuslai jingi tongen aitia bar ke jing ngosi jungi ke jing kuslai jungi ke jing ti jungi ke jing pang jing shitam jungi bar tongen aitia hak madu jisu tongen aitia hak madu ublai wat tongen ailade ublai ban tre lang ba jungi tongen ailade ublai ban tre ha ka jingim jungi ibai gide ban bratno yakatoga jing ngosi ke jing kuslai baro hak jar jung ublai minta kasngi tinggi ban kular ya jisu minta nadu minta kasngi ko trai nganam kuslai nganam prakhat shap nganam kuslai shapanga jingim bale namar ngashania hame nadu minta kasngi de ban ong ya jisu nganam kuslai nganam yam shapanga jingim janga bale namar ngang ngeit skem hame ngashania hame gide ban ong ya jisu ban kumjuru jisu kumno ban yo yakine ki barom gide ban le kumno jisu ong kumda to wat shwa ya ka hima jongu bat ya ka hok jongu bat baro kine ki kin salong ro ki jong phi ngi kuslai shapanga jingim jongi shapanga bam ka di shapanga kup ka sem baro ngi kuslai baru ji suang ban yo ya kine ki baro ngide malak no wat shwa ya ka hima jongu bat ya ka hok jongu bat baro kine ki baro ki long ro ki jong phi uji sur ong ye wat shwa ya ka hima jongu im ngi ya ka hima jongu im kum ki kon jongu blai banyo ki ya kine ki baram nishu kuslaiendre ngimju im teng ha ga jingim kum ki kon jongu blai ngi im kadbangi mon ha ga jingim jongi bon sin ha ga jingim jongi ko ko para ngi im kadbangi mon lese ngimju kongu ye ki hukum jongu blai ngimju borom ye ki jingi kai jonga balang ngimju borom ye ki sakramen ngimju borom ye ka tenu blai ha ga jingim jongi ngimju eat ya ki bei kumbangi deban eat ngimju pertobot ia ki jingi kai jungu jisu hak jingim jongi bar ngi im kadbangi mon bar ngi kuslai bet ngi ngosi bet jisu on wat shu aya ke hima jongu blai but ya ka hok jongu but baro ki baro kin salong ru jongbi kamun ka parabayid how jisu kris hagane ke mas bakku kadbangi rang puson halor kane ka gospel togen kirliela de hatongalang ubri hatongalang khabariu kaba kuslai shapang jingim ladangilong kiburiu kiba kuslai ladangilong kiburiu kiba ting shapang jingim jongi togen aiti yakato ka baro jing sungusi bar jing kuslai hakmat do jisu togen aila hadia jisu ban tre hapogron jongi bar hak jingim jongi ibai bar togen shania hoble ngimde balong kiburiu ngimde balong kum ki gentle kitu gibam shania kitu gibam ngeit hoble kitu gibam ngeit kitu gibam shania hoble hi ki im kumne ki hap neng ki jing sungusi jing kuslai baro togen aiti kene bar hakmat do jisu bar togen kerpad ya ujisu ban kerku do yang ibai bagi baro ngilong kiburiu kiba shania hoble bar ngi baro ngilong kiburiu kiba wat yak hima jungu bar yak hok jungu kamba nginio kat kaba nginon kam eniaro ya ujisu kres Jinam la jinam